Searngot ki brio lakem na Assam haka khat nyau tari ukala lengkot araja arfun rio na gajing kedaudan ketilang jongki haka jing bom penyap yau nong elam ka Aceh NGO udel sang sang ma barengkat kini ki arngot ki basyakem barok ki lapoi sya ka prangot. Kumban syukudau bahaka khandai tari ukala lengkot araja arfun rio kat baka Aceh NGO kadang wan pai na ka bojurep ya ka jing ti parmau bi an ha golgau ka bahap ha Raja Bala Police Station kala don ka kenhun ka ba ap bat tiet ya ki dekat ka Aceh NGO da ki dieng bat ki mau. Arngot ki dekat ke Aceh NGO kila mensaujur bat lara iki sejing sumar Hatura Civil Hospital Henry Udil Seng ulaklat no. Kini ki arngot ki badang susyakem ki day Muzahidur Momen arfu arsnam karta bat Mufidur Hussein arfu arsnam karta bat lakem yaki Nadiara South Salmara Assam. Kiwei pat ki hinriungot ki balasyakem kam haswa ki kentop yo Rafiqul Islam saupo nyosnam Anarul Islam laiposnam Artuar Islam sauposnam Ariful Islam Laiposnam, Bahadur Sheikh Arpoisnam, but Muzidur Hussein Arpoarsnam. Shu kat kum katulong kubor laong bagi pulet kidang twet ban kem ya kitrai parmau hakate ke jaka. Kum bapau na kani katup ki basak kem bun na ki hi kim day ki riulum ban laong bagi shuwan bela hakite ke jaka ti parmau. Ha East Garo Hills District haka khat khandai tari ukala lengkot arajar pun rio daki hajar ngot ki nong song snong haka jing alam ki kenhun Tremon ngobha kila sim benta haka jing yat patba bandawa jing bishar ka bahok na ka benta udil seng sangma. Kani ka jing yat patba ka long lingba ka yo ka balalam khmat daki seng Tremon ngobha ba kentup ya ka GSU FKGGP ADE FAF AAYF Mothers Union bat Aceh nalor kiwe pan. Kalami kejing dawa na kejing yat pat ba ban kem ya barok ki badan keti ha ka basyem ya kejing em udil seng ken thop ki trai parmau bat kumjo ka bailot ksan sya ka yeng ubasya penyam. Habatin, pej bahagi ki Shop Plus F.
ka plus F haka bam bangi bam dunaki eki batte ye kamet namar kata habat thiru atau khaw kamlu ka umpnyang ka dot pet ya ka sharp plus F haka jingsom yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta I ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar bam don ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya